Haga jingle kai EFL League 1 semi-final second leg happening ka Stockport Persia ka Leyton Orient. Haba phai shagana ka jingle kai baro R3 ki Kynhun kia khai ta marshi goal. Hadu bukot ka ni ka jingle kai bat marlai goal haga goal aggregate. Badai haga penalty shootout ka Leyton Orient kala khor ka nam job hadin bagalala bat Liem ka Stockport leng ba ka penalty shootout da saula ka way. Haga jingle kai La Liga happening ka Villarreal Persia ka Leganes. Haga ni ka jingle kai ka Villarreal kala khor ka nam job hadin bagalala bat Liem ka Leganes da laila not. Pada haga ni ka jingle kai Perez lay open Thep ar goal naga benta ka Villarreal. Baleng baga ni jing job ka Villarreal ka don haga kerdan bani rung syaga Champion League haga samoi ke Banuan. Hagway par ka jing kai La Liga happening ka Real Madrid Persia ka Mallorca. Haba phai syaga ni jing kai ka Real Madrid kala khor ka nam job hadin bagalala ban Liem salit dia ka Mallorca da ar la ka way. Badi ka goal pen job ka Real Madrid kala yo ban Thep Hashwaban kut ka jingle kai kata ka Minit ka bakhantai pheu plusan badha ka ni jingle kai Mbappe liyo ban Thep shigol naga benta ka Real Madrid baleng ba ka ni jing job ka Real Madrid ka duna south point ya ka Barcelona. Haga jingle kai Copa Italia final happening ka AC Milan Persia ka Bologna. Haga ni jingle kai final haga kela step baro artli ki Kynhun kia khai klemla abat pen khijar badai haga kela mid kata haga Minit ka basan pheulai leng bo tan doye ka Bologna ka layo ban Thep ya ka gol banengkong haga ni jingle kai badai lama ka ni si gol ki rangi lekai juga AC Milan ki klemla shu ban siu ka layang hadu bokot ka jingle kai haga ba ka Bologna ka la khur ka nam job da sigol lanot badi ora ya ka nam ladu jong ka Copa Italia hadin san phewai snam bad ka ni ka dairu ka sin ka balai naga benta ka Bologna badi ora ya ka nam ladu jong ka Copa Italia. Haga jingle kai MLS happening ka Philadelphia Persia ka LA Galaxy. Aba phai shagana ka jingle kai ka Philadelphia kala khor ka nam job hadin bagalala ban Liem ka LA Galaxy da laila ar baleng baga ka jing job ka Philadelphia kala bat ya ka kerdan ka ba ar ka mi ya khen point. Haga jingle kai hapring ka Toronto Persia ka Cincinnati. Haga ka jingle kai ka Cincinnati kala khor ka nam job hadin bagalala ban Liem ya ka Toronto da shigul lanot baleng baga ka jing job ka Cincinnati ka bat ya ka kerdan ka banengkong hakami ya khen point. Hagway part ke jingle kai happening ka San Jose Persia ka Inter Miami. Haba phai shagana ke jingle kai baro artli ki Kynhun kia khai da marlai goal hadu bukot ke jingle kai hagan ke jingle kai ka Inter Miami ka liyo ban Thep ka goal ka banengkong ka jongka tang haki live peu san second leng bau Falcon bar leng ba ke jingle kai ka Inter Miami ka don haga kerdan ka basan haga mi ya khen point.